Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an kublay phi baru kini gilong ki khubor bamda kasni kum shibenta jung ka operation safer shillong ka bathmu ban pinduna hadu bakan omdon shu ki jungyam na ki accident surok zero road fatalities ki pulit traffic shillong ba ka special operation team SOT ringkat ka jingya trelang bad ki khot ka laj mkha dorbar ha ka mi jung ka 8 trik ki la pelong ya ka jingkhynra ha bun teli ki jaka ha po ka sor shillong ka jingkhynra ka lapale jingmut bante la kam ya ka jingnya akali ha preng ka jingdi kyan ki jingpen kalabe ani ki kali bakri pat ki jingpen khen ki an traffic ha gani ka jingkhynra ki pulit la register ha ro prapu teli ki mukaddima batla lum prapu ya jarsan spa kum ka kuna na ki balapen khen an kinongnya akali ki blalap baki di kyan om shem la sha ban beteng ya ka jingya henry la pelat ya ki tang hadin balawan shim da ula ne ka briu bakir khli ban penpoi ya ki sheying da ka jing shngan ki pulit traffic shillong ki la pente bakin beteng ban pelong man kata yo ya kum kini ki jingkhynra po operation safer shillong da ka jing thmu ban pen sngo thu iki pat ba banya akali da ka jingket khli ban bot iki an traffic bat ban pelong ya ka shillong kum ka sor ka baklam jingyam na ki accident sura